Kapitala. Sultanadam, layam is up. Ta, pinhaban safe sanam pelaka, pinhaban safe ikan energi sanam ta sibet mo. Tapi seilat mentah ya pim don bor sibet ban chat tekan sa sep kaban penkot ya ke program. Ngai kublai kini ki music ministry na jongka nongston desis kibala tristom kibala lebha na gunta ban pensiat pensingan ya kini ke program jengi. Ngin dementa suabin sedang ya ke jengkerku ngin syong relax kendiat ban pusan suabin sedang ya ke jengkerku kebain I hangi dari Archbishop Archbishop Victor Lingda. Saya sin biang akot ngawer ya kinungkit kambarem naduk jongka ACYL, CYWC, ICYM, NDCYM, bat SACYM bakin wan syong hakini kisuki balik syakmat kibala penkrek na kebenta jongpi. Ngapen yang subhai PUA sya kene ke janbit ke bastenat ke kemen bat kasngi bekerpang na kebenta jengi PUA ngapen yang subharu ya i Archbishop jengi Bishop Victor Lengda ya ki Lengda bara ki DVD DYLA ya i Ma Vincent Pala MP jongka Selong Parlimen yaki MLA MDC bar kinungkit kambarem jongka steering committee nadu chairman wa Joel Marbanyang i ba Roland Lengda bar kiwi de kinungkit kam kumjuru nga pedang sabha saisin bang ya kinungkit kam jongki lightly ki diocese jongka Selong Archdiocese Catholic Youth Movement Nongston Diocese Catholic Youth Movement bar ka Indian Catholic Youth Movement Jowai Diocese. Ngini skap jar sipor. Siminit arminit na kabenta syabangin sedang ya kejengkerku. Ngini skap jar, ngini syong relax kenang bangin yo ban pusan na kabenta kene kesngi kebakerpang kesngi bakrawe na kabenta jengi iwe ha kene kesngi keba hadin bun senam bangim yo syuk kalat banya kenduk biang kum kisamla hadin kum kisamla jongki lightly ki diocese hadin ke jing ya pihak na yaki lightly diocese Selong Archdiocese Nongston berjawai diocese kedai kane kesin ke Baningkong hadin ke jing ya pihak yaki diocese ban ngim je kenduk syuk kene kedai kesngi ke bakrau na ke benta jengi iwe nomor kedai kesngi ke bansa jing kenmau na ke benta jengi kamtame ba kum kini kilai teli diocese ngi penlong lang kejing kenduk lang ha kene kejing rakhe ya kene kejing dap arpsan snem jong ka Selong Archdiocese Catholic Youth Movement tementa ngine syong ngine skap jar sipang man penkrek dia laki donut kimi sem jengi na ka benta bengin yo kejing kerku na lung blai try kerat Jesus Christ nem ta jengi iwe Naka kodlim kedop ini shim ke nombor jirai ke bakat san buat naka lenti beneng ini shim ke jirai ke nombor ke basispa prapulai. Naka kodlim kedop ke nombor jirai ke bakat san buat naka lenti beneng ke nombor jirai ke basispa prapulai. Yang berak mentara yang beram yang try Jesu banwan halor keduan.
心思，好吧，爱心所在。Pan pendan buram man la kapor kaburam makpa panukun banumen sim bakun en yaro pan pendan buram man la kapor kaburam makpa panukun banumen sim bakun en yaro pan pendan buram man la kapor Kaburam makpa barkun barumen sim bakun. Kuchisu bi kublai shibon bamedon rengkat bat ngi. Rengkat bat ki kun samla jongi. Hagani kasi krau ko jongki. Kam krau shishu ko try naga jing don rengkat jomi halor keduan. Chisu bi Hakani klimat ngimani yami hakidonot jongi ngimani yami hakimen sem jongi ngimani yami hakijingmot juperkhat jongi try jisubi medai ublay jongi medai Emmanuel ublay lambat ngi try kublay shibon bamedon kat bat ngi hakani kapor to kani kapor ini sngap Shipang ban meni uchisu jar halaka Jong ki donut halaka Jong ke jing mot chiperkhat klet noi ki baro nama pidon ba utrai pidon ba uplay pidon ba bala abayai pidon ba unong thau nong penem unong siuspa
ai por in di ban mani Jisu masangu yu ban roi u jar jar halak Jong ki donon Tung ini ong berolang imani yami ko Jisu Nyaro yami ko Jisu Nisongo yami ko Jisu Nishania hami ko Jisu Nyai te Lord hami ko Jisu Kublai shibon ko Jisu Kod kwayar bani ro yu blai de ko donot ko masem de ko wai jing ruai shong shit ba samla bro ka shim betalang ha ka ding por de ka jing ruai ro yu blai Nakakot link kedop ngin sim ke nomor jirwai ke ba khat lai ba naka linti beneng ngin sim ke jirwai nomor jirwai ke ba ars pa lai pun rio nakakot link kedop ngin sim ke nomor jirwai ke ba khat lai ba naka linti beneng ke nomor jirwai ke ba ars pa lai pun rio
Utra undan ringkat bat pi Kajing penbenan kubor babha bakut kat kumuyanis Ngalong uding sowain mapi pilong kitnat jar bayai sahanga ban ngahau uta unsai so shibun namar klem mga pimla ban le a ruem yauta bom yai sahanga on bread no kom yakitnat un yap terkong yakum kini kitnat on lom lang on bread hagading but on tang yaki hangta Lada pi ai sa hanga ba kektien jenga ke ai sa api pilaban pan kat ka ba pikwa sayo ayakata kani ke penen buram yuk pa beneng jenga ba pindup sei so shibun ba pin long isenran jonga ka gospel jong utrai Shong. Samla bi hakani kasngi kabakrau jong pi ai kublai biang sesisen ya pi baro pi dei kita ba pen po pen ping ya kabalang ka im salang takadaul aina ya pi dei menta balashai jong kabalang jong ka im lang salang hakani kanosngi ngidan saudong jong kani kajaka kabaitanat Balakar kudro da gini giding kibai tenat halor kini giding kidon kitenat kibai po iping pek kini kitenat okte dalade kenomla ban siso lemda kisno hau ding ba tegane kapangro jisu penkan mau yang abadapi ngiem ngipo ngiping ngila ban le bun kiai namar ngiasno hau blay kajinglong kistan chungi kajinglong samla chungi ngihap yasno hau blay takadaw jisulong shai ngalong uding sowan mapipilong kitnat jar bayai saanga ban ngau un sei so shibun jisuang shishu namar klem mga pimla ban le ruem Ipet ya kajim joki apostol. Kamtam Petrus bat kiwe-kiweru. Kibot ya utrai. Habau jisul ya lap kibot ya u. Habau lej penkoj penkia kila i ya u. Habau lapsai kesan jangut kila i ya u bat kila ngej ya u. Hakwei kepot kat bau Petrus umbot ban kwai dokha. Tong dokha broshimit. Klem ngat ruem. Utrai yu i kasi bobot long perlok. Pim ngat ruem. Klem ngat kenrat. Wong peno sepo ka mon jong pi kam jeliu. Ulale kataru. Uko ngoi ktien jong utrai. Marsi pang langat chispa san pulai teli kidokak bahe. Hang tahi Petrus roto doang kenrat kino nanga ngalong nong pop. Ulas rotu kelam ublay ngimlong ruem ngilong tangkinong pop. Hendrai rekat kebor chung ublay ngilaban persiso ya kajim jongi. Kobale Petrus hadin katau sotu jisu de ublay hau la lot kiai baro. Nama kata ko kun samla bi hakane kasi Jubilee jong pi ngiro ayak kiai kebalale nyo ngi puturoi ki kam ki babha Bapila le akajim jong pi arpusan senem. But ni kermen how try hakajinya ini ti jongi syaka ruby Jubilee syaka golden Jubilee but kiwi Jubilee da kajing syania how play pinsa say so shibon amang katang kit bok yang ya pi ngadwa ya pi ba pin long barabor ke ba say so kajing im jisulong shai pinsa pendan buram yok pala da pi say so shibon ki so ke ba play kwa ingin ban say so ki long ki so jong musim bakut balong ki ba eight play eight para bril balong ki ba kemen balong ki ba suk atia jo kajing suk
ban long ki ba yasha ban long ki ba sebun ki ba kelut masim ban long ki ba klein ka jingai ban long ki ba sauret ki ba jemnot kam ta me ban long ki ba kot masim ba ki ba la ban sen shar yeladi doinet wai u play un kerku ya pi kon samla bi ban sno berbor ha play klem u ngim long rum rekat ke bor jok play pisa job lut ye baro how ta wa shan bor yang ni do ngin pai shu jisu kan ngin por dua jajar pan u play ke jeng ke bangi don kam Tekani kapor ni dana khmat cho oblei ni khmat cho utrai jisu ba pe e yangi bakar khu yangi ukwa yangi ru akom kani ka sngi ka bakrao ban kar khu kar do ya ka jim chongi bangin long ki atiar ban yang sakhi utrai haki yigesam kishnong ki thao haka balang haka parish haka emlang salang Tuna markatangi pa shu play yang jisu long hi klam manga pimla ban le rum rengkat ke bor janga bisa job iki baro kun samla kan ko por india pa shu play ken ban duai e kan jington kam jong kini ki lai tli ki diocese jisu bi kar khu ken ya ka shalong archdiocese ya kiling do kiruniam changi bat ki panba baro kilong pa kilong kami ki kon samla ki khanaret baro jisu e kar khu kar do ya ka nong stein diocese hadu menta ki palla ban yo nong sharai pen kloi ko trai man pen yo nong sharai khana ma ka diocese kanang kiu shaprang haki kam ki jamba bha jisu e kar khu ro ka chawai diocese Makiro kinang nut ban yo nong sharai ko try klem nong sharai kadaisis kanamla ban kiu shaprang jisu bi namar kata me him long pan sayo ni pan nami ba men kar khu kar do yakini ki lai tli ki diocese nakabanta kani ka jing tumu ni dwai ni kar pat ya me ko try ko jisu bi man kar khu kar do ai ki khun samla baro ki badan hani ki bawan ban aingu item ki bawan ban putroy ye ki kamabha chongki ki bawan ban pan bakin long ki atiar juga jingkermen nang nesh khaman khana bakal away ban menta chongki ka long ka ba pranai kar khu ye ki baro da ka jing ko jing khia da ka jingkermen ma ka jing sop ngi kar pat ya me ko try ko jisu bi ni dwaya me na kabanta ka state me khlaya changi baro ko wei ki nong yalam changi ump changi dan hani bat baro ki minister changi mla ki mdc bakin train na kabanta ka hok kasat ban kiu shaprang haki ki kam bha ban penroy ka hok ban ka jing man bha kar khu ban don ka jing sok ka jing sign ba ka jing bha ka jing miat ka jing roy ka jing par ni kar pat ya me ko try ko jisu bi ni dwai kar pangru na ka banta baro ki khon kristan changi ba kinang long barbor ki bakmen kinang roy ka chinge ha ka chingkar men ba ka chinge ni kar pat ya me ko try ko jisu bi ha ka ni ka por ka ni khlimat ni pan na me ka por men kar khu kar do ye ki bapang ba shitam ba don sau dong sau kun Jong ka state changi jong ka diocese changi kta ki da ka kti bas ban jo me ko try bakin long barbor ki bakhoj bakhia balle e ka mon bakho jong me kar khu ki badok ki barangli pen don kar khu ki bakin dap ken biang ka bam ka di ka kop ka sem bakin la balle e ka mon bakho jong me ngi kar pat ya me ko try ko jisu bi ngi dwai kar pang sa sin ye ki kon samla changi para ki badon kami ka bor chumi ki bala trei bakinang trei bha trei miat
ki barang pule kin pule bha kin yo ka jing start jing champan ka buat bat ka bor ki bapang ki bakuslai ki basutiao ktai ki ko try ka bor ka jing snei chomi yarab ki ko try makin yo bar bor ka jing command ba ka jing tengan mesim ni kar pat ya mi ko try ko chi sub i ni dwai ha mi na ka banta baro ki ban shim banta ka ni ka jing le aniam kin command bat kin ai ngu ya mi na dong shadong kat khu ki to balapan jing dwai nangi laki day ki nong lepha laki day ki nong yarab ki nong karshan laki day ki pas people ki nong yalam ki barim kat khu ka do ya ki baro ko try ba kin long barbor ki bayas no mesim ban pendroy ki kon samla hakin ki lai teli ki diocese ni karpat ya me ko try ni dwai me ko jisu no ko ta ka partai bar ko wei ban job ikani ka jing pang stam coronavirus ko try ker khu Jaintia changiru bangin light na kani ka jing pang stam ker khu kam ta me ka state me khlaya changi kinong shang shinong kinong yalam bat baro kinong shang shinong kin yo ya ka bo jia e jong ka jing ko jing khia ka jing command ba ka jing sup ni kar pat ya me ko try to men tangi lum lang baro ya yang lang ban pai shu play na ka bang ya twai lang ya ka jing twai ka bau try ji su hi ulai kai ngi ban twai ko pa jongi o ba beneng kan long ka ba khot ka kar teng jong mi kan wan ka hima jong mi kan long ka mon jong mi ha ka kan dau kum ba beneng to ai ngi mata ka jing bam jongi bala ka sngi ba to ma bi kerin kang jongi ko bang ye roi ma bi ke bales niu yangi wadala mi shaka jing pen shoy and right applying in a bus new amen ye ro ye me ko jisu ni songo ye me ko jisu ni ai ti lot ha me ko jisu khot kwayat ban roi ka jing roi tong in dem in yamani Naka kotling kedop ke nombor jeruai ke bakat kendai, ban naka linti beneng ke nombor jeruai ke basispa hanya kendai. Naka kotling kedop ke nombor jeruai ke bakat kendai, ban naka linti beneng ke nombor jeruai ke basispa hanya kendai. Tungin temin yamani yakasa Ktin kularka yang baru lahur longga yang Krista dajing genji taniba jing maya imla Omen simba kunyutrai jin yaro gum chu yenai Tungin yadwai Ablay dakani ka sakamen bapala
Mela bua pedeng chongi ka jingkan mau ka jing sha shitom jong mi. Toy ra bingi man buram ya ka met bakas nam jong mi. Kena bagin yo berbor ya ki so jong ka jing seu spa. Meu ba embasin shar junom la junom. Try Jisu la kerku kerja yang ini nak cek kemen ya tap tiu Jisu la kerku yang ini. Kau di kuayat bandruai kau ingin jiruai ya ro, yau play ni dekat danot dekat kemen sim. Nakakot link kedop ke nombor jiruai ke bah arpo. Manakalin ti peneng ke nombor jiruai ke bah saus pak kendai pekendai. Nakakot link kedop ke nombor jiruai ke bah arpo. Manakalin ti peneng ke nombor jiruai ke bah saus pak kendai pekendai. Kau beram hok pa berhakun beram sim bakut. Kau beram hok pa berhakun beram sim bakut. Kau beram hok pa berhakun beram sim bakut. Kau donut bukutam Jisu.
Kumaria kanai rap ki Kristen. Ha ka kerteng pa kunam sim bakut. Amen. Showing in sedang ya kini ke program kini ke janmir jongi nga khot ikat bangi nang lum nang lang ya kini ki meet ki syuki nang ni nga khot ka music ministry bahkan ahingi ar lai teli ke jingruai bat nga khot ya i bishop i jongi rangkat kilingda bakin syong hang ni khmat nga khot kinang kit kam ar langut bakin yalam lang bishop kinang kit kam sabha ban yalam lang bishop Niladap kadam kangu nilayo ka jingkerku kerda kani jingkerku kerda kalong ba kani kalong ba kungsan kalong ka bakar pange nak benta jengi iwai piwai nak benta jengi kisamla ba ka jingkerku ha ka jingim jengi kum kisamla ha ka jingyat lanti jengi nidon kam ye ublei ba unang yai these ki jingkerku kerda angi khnang banginang la banyat banyang bat ban le bha ki kambara tementa showing sedang ki program sobha samla ngin yang ban ngin ya pensaat ngin ya syat kendiat katok ane teli ki jingroi kadba ngin ang penkre na ka benta ki program ki ban wan hadin Hej hå Samla, jag tappar ditt liv. Så bangen igen! Hej hå Samla, jag tappar ditt liv. Kan vara dig och få så gajing lever. Hej hå Samla, jag tappar ditt liv. Kan vara dig och få så gajing lever. 1, 2, 3, 4 Come on
เป็นขี้หลัง come on ลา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 ล
Tangin saya syat beng sibit. Tapi kuaban syat ki parish ki diocese Jong sa wai kini ki music ministry na pon Houston diocese ma. Ne tapi kuat bikin khot banikai piru sa khot eki. Tementa ngapdang subhai piwe saya kini ke program bajanmir jongi ngila dap ya ke kenya ke krem ngila ya ke jengkerku kerda tementa ngindan pada saki program ki balangkot jongi na ke benta ki jing syat ki jing kemen bat ki wede ki program ki ba nginsai I menta Sundan menta nga khot I Samla Sapila Risa ibadai Education Secretary Jong ka SACYM but nga khot subha ya I Archbishop Jongi Bishop Victor Rangda ba inwanang ne khmat but kumjuru ban ayengi knet konsert ki content snang content crow but content I mensem na kamta Jongi Samla nga khot I Samla Sapila Risa ban I sentiu ya I Archbishop ba I Jongi Para Samla subha saya thap keti jam tangkata saya Aisyu mentangin saya ke jengkran balangkot na I Archbishop I Jongi te Hi. Hello. When I was young like you, I was very handsome. Now I'm old, ugly like a monkey. Samla bi sasisen kublai pi baro. Hagane kasnam Jubilee Jong pi, kane kasig bakrao Jong pi. Ngala dwai pi kini kasingi. Ngashim kini kalat ban kublai padar bi Jongi baro. Kebala traisi tom mi ki kun Samla. I kublai biang MP bi Jongi, kerang ba Jongi ba Banabas, but baro ki sister, baro choir by P way.
Dengan ni ka nosi kwa banai kui ka message ya ki kun samla chungi ngasiem na ka chiti benengkong u Paulus shau Timotheus sau khadar wat ai ba nyo benya pi namar ba pidang samla Henry to long berbor kanuksa kwam kren hagar kwam im haga jingye haga jingye baga jing ngor men sem kini kan tien ki bau Paulus berkuat yu seneng yu Timotheus berkuat ngas ngau ba kini ki ju ki jik seneng ki deru dang benta jong pi ki samla ba e jong ki lai teli ki diocese ngau kwa ban pusan kam jeliu halor i wei pa i wei ka chi kai jong Paulus berkuat ka bening kong tolong kanuksa hakur kom kren ong Paulus kom ki samla ide ban pikir ya kerkom keren ke jongi. Ngidai bandon penun kam kektiin ki babha, ki badon akor dan buram. Ngidai ban kiar na kektiin senil, kektiin ki bawan ra jing mong, ba kektiin ki bakta ikalong reniang maraniang Jong ki wei. Ka kitab pawar pra khadar gaong kumdi. Ya ka jing sarong, ba ka jing kerek, ya ka jing runar, bagai jengkran nang ang nga isi ong try. Seti sikanong Kolose sound riu. Paulus wong tu ai bagai jengkran jong pi kan long berbor ka ba pensubha baga ba ngubang ban sngap. Ngidei ban dua hu blai mun yarap yang i ban kren kiktin ki babha unong ruai sam udabet udwai kumni. To bu nong ap ya ka sintur janga kutrai to sumal ka kerdop kiram yang sintur janga ka sam chispa sa puwei belai o pop Francis wikai ha ka shiti sharai chu bakarteng ka amores de tesia pendon kami kilai tali ki kantien snobha kublai shibon bat map wat kelat ikini kilai tali kentien kabau kupabakoi hika yangi mdei tang kupabakoi wat imei pa jang iru kibai ngasem kilok kijar kabalang kayai kentu yangi kabar tolong kunuksa hakum im ngidei ban im haka akor keburam kayai kayeng jongi kade balong kat kum ka jingai kristan jongi Utobet usneng yau kuan jeng u utobias da gabaong da pikir bhai la de ku kuan ha ka ei ka ba phile ba dosin shar bha ya la ka jong ka buram ka kor tobet sao khat sao kom ki kun samla phide ban long ki ba don buram dan akor phim dei ban long ki samla ki ba klem akor ni da ka jing sneng dongin kan mau ye keni ka chi ka jong Paulus Togin ya dan akor kum por mensengi om daga jinge halla kerkai om daga jing bu ai tanglang om daga kamsi kamsang ke jing auria jing thala om daga jing kaja daga jing apihon shetiu Paulus kinong Roman khatlai kabalai tolong kenuksa jong ka jing e kapor samla kadai kapor bangi roy haka jingye kamtam jingye paralok bunsen ka jingye chi paralok haka por ba pidang long samla kaya lamru saka sakamen juga jingken tiu kurim ka jingye yalam kaya lam berbor saka jingpha u Paulus bakho hikai ka jingye kam jules new yalau parabriu Roman khatlai shipau kom ki samla lada ka jingye jungye ka penjat neka pensniu iki wei kata kam dei ka jingye ka ba shisha u jisu pen i ya kanuksa jo ka jingye ba shisha daga bong ka jingye ba krautam ba ubri udla bandan naga benta ki lok jongu ka long banai ti la ka jingyem naga benta jongki gospel Yohanes khatsan khatlai kum ki samla ngide ban trang bani hakarukom ke bahikai Jisu banaiti laki kam bhabaha ban syakri yakito bagi i kabasau tolong kanuksa jong ke jingek
gom ki samla ngide ban klanya ka jinge samla bi ngide ban yang skam ka jinge jongi ngimde ban inono ya ka jinge shipor shitengpor klan ka jinge ukpa ba khoi po Francis hakashiti sarai jongu shakisamla Kristus bibet wang tolong perlok baru Jisu samla bi tolong perlok baru Jisu wai gunuk sai ki anwat kisenran ki balalej ban bud Jisu Jisu la khot yaki ale pek baka ching tho ko ong bakila lej bakila pek hang ta usang hang no usang bakila sar kat batu Gospel Yohanes iwei life kunai habakila yalong perlok wang to le ti briu ti blai to sharai unong shun jong pi usaitan usang keleng kum using bakar ho uwat ban yo ngut yau no to yang scam persya yau triang haka jingen Stephen Kong Petrus san prad kendai u Paulus bakhoi rika yangi wang to raya ka jinget kum kasti jong pi banyarap ban soi pelim yaki knam ding jong boman City Ephesus rew kan rew klam pep kum ki kun samla ngi shaker saudong de ka jing pen shoy ki prepare Henry habang yang scam ka jinget ngi sajab ya ka jing pen shoy baro ko samla bi jogen bot ing nuksa jong ki apostol ki bala dua heu Jisu de bong to pen roy ya ka jinget jong i ko trai Gospel jong Lukas kat nyau san habang i pai sheu Jisu klam pep usapen klan ya ka jinget jongi kabasan tolong kenuksa ka jing sengur mesim samla bi ngidon kam ka jing sengur mesim ha ka jing im jongi ka baman la ka sengi ka kentin krik na ka benta ka jing sengur mesim ka dei akniya kane ka ketin akniya ka don ar jing mot ka beningkong balong ki basengur mesim ha ki kam jongi ki baman la ka sengi kumtangi kya na ka jing thok jing shikor naga jing bam sap jing bam pong bam klop hakikam ki bangi train ka jing mut ka bar pat ka thewi ka jing khot soti ha ka jing long ka met sem jongi kumta ki samla ki de ban ri kan dong ka jing khot ha ka jing long ka met bara ka sem ka met ka ba pidon ka de ka jing ai subha chung blay pi u Paulus ba kho hi kai pi day ban tep ya ka met jong pi ka long ka tempel jong men siam ba khoi Stephen Kong sinong korin nrew khat kendai to kum ta ko samla bi sumar khoi rikan dong ka met jong pi ha ka jing khoi bat ka jing sngur shwa bangan penkut tongina kan mau yakini ka ji ka jong Paulus what I ba on yo pen ya pi nama pi long ki samla Henry tolong berbor kanuksa hakor kom kren hakor kom im hakar jing maka jing sngur mesim kublai shibon ya pi samla baro im slam kon samla baro lai teli ki diocese ublai ukar kukar do ya pi baro kublai Shibon Bishop idang hansam na mentai Bishop be jongi ngam ya singa bah idang hansam nem ka Bishop wat nadu po samla wat menta pila kam no karta pidang hansam por samla lem tip shu ma kumuwe neki ba omno ba hansam tam ha ka pertheiru ngi ngau sngan ngi ngau yo mensem ka jingdan lang jong Bishop e jongi walangi naga nong ston desis but jawai desis ngimdan yo nong sharai Henry nginang pen klan ye jing duai jongi bengin yo nong sharai but ngi kerpat ro ye Archbishop e jongi ba in duailam nak banta jongi ki artli ki diocese ba ngin yo nak kloi ya i nong sharai jongi te hakne ka por ngi doni jing ais ngobha ye Bishop e jongi bansa kan mau ya kene ngi kraw kebangi rakhe ya kene jing dap arpsan snem jong ka sengba ki samla timentang khot i samla wandame sumer badi presiden jong ka zunfo bain ai ya jing ai subha hai Archbishop e jongi
Kubleshibun Bishop, Kubleshibun Samla Wandame. Menta ngidan hang ni ya MP bai jongi ima Vincent Pala ngi sngau shingan ngi sngau yo mensim kejing don lang jong I hang ni menta te kum kisamla ngi kmelenti na isa bai jongi ban ai ngi rusi container contain ban ai mensim ban kentu kan pam ngi kisamla kamtam ha kejing ya lenti jongi baman lakasingi tengah khot yai MP bai jongi sa Vincent Pala banwan sini shikman ngakot I Samla Alfred Langkoi Samla Simti Daris Marbanyang Organizing Secretary Jongka NDCWM ba inai sentiu hai sa Vincent Pala. Isi sendar mentang yang saya kejengkeran bangkat nai sa Vincent Pala. Kublai Shibon ye Samla Kansai ba Ailat inga ban ya Shimbanta Kindiat ai Kublai Kerpang ye Archbishop ye ki Father Baro ki badan hangni ki sisters ki members Jong ka ICYM leni SAYM nongstoin Rupa ki bawan keling ki diocese bat kamtam ye pi ki Samla ki badon hagane kapor kasngi Jubilee bakmen basuk pi baro kemau ba ngalai simbenta haki babon ki program jong ki Samla nadu ramrai hadu jawai kleret la rambai bat hasilong hang nero ngatrai kasin ki benongkong bang iba long well organized kumbolong menta. The congratulations. Ai ke jing ero pi baro. Jing siang ada banwan menin hendrai ngadon ke program bat ki farmers tengah ongai ba jebel ngamlai banwan. Tama kular ba menta ke sengina do mestep hado endemet ngan dan lang. Kublai sibon ba jebel ke jing ailat jong pi bangan dan lang bat pi hang ne. Ngakamau ke por ba ngalik hapo ramrai nga ong ba ngasyo bolong ubriu weni ki badan bong tam balayo ban mi segane ka pertay na marbale nga wan nong kendong rela kaptaro daga jing kurku jong blay ngalayo ka jing start ka jing tip ngalayo ka spa ka po don bok alapoy keleng ka pertero Andre Kepas ni ubak bat ngam juyo long membar jong ICYM lene kono jong ke Samla jong ke balang ke beper. Namar ba ngapas na do kendai po ngatrain na do ke pon ring ngam ju don por namar ba le ba kabon ngabe le jong ke kam. Anda mentang la temen nga realize kadon kam ba ngin ya snolang hakum kini ki benta kenang pa kajing im jongi kan long ka ba kam ba susu. Bale nga ngai kata ba nglai ba hakum kenika jing ya kendolang jong ki Samla ngila ban itu iwe ngirap iwe ngiyo ke jing sneng ke jing tu kmala ai Archbishop it mene hakano korkom bingila ban ya teli hakino ki banta dang pej ka sensos mentang I kumba palat san pukundai hajar ngut ki Samla jong kini ki lai teli ki diocese kini ki san khandai dan Rupa hajar ngut kidei ki pillars leni kirishat jong kabalang jongi kabalang ka klain lari ki Samla ki shongshit ki simbanta na kapor se kapor ka judgment riu kan klain lari ki Samla jongi ki long ki batib riu ti blai ki bayrap iwe ngala lapa ka jing im kapor Samla kedai kapor ba bon ki challenges teng perkat kumbawan na nong stoin tangway surok na rung selong ngin yai sekadiang dan se common ngin tor se khamat kapanang poy se police bajar nang bon kilat taladang ngimlong ki Samla ki batip lenti
ladang imlong ki Samla ki badon ke decision ladang imlong ki Samla ki batibru tiblei ki badon pelok teng ijak lenti steng por namar balai ngau kata ngai iba bon nangi endang ilalong Samla nglayok kilat ki babon likwa long doktor ngilahi likwa long engineer ulahi litre business long hi bibi telong politician ko belong mangi long hi likwa bantre kanu ka kam ngila la do bleu ai ngi kasap bat ngi tre sitom handrai ke jing jongi teng kunu banjit ka babha ne ka bakham bha kumno banjit ka basniu ne ka bakham sniu teng ke jing ki song hangi langi jet ke babha ngilong ki briu ki babha ngi jet ki basniu ngilong ki briu ki basniu langi jet ye bakham sniu susu ngila banjot ha ke jing im ka jongi kapor Samla ke be badon kambha namar kata ka daw bang akarpat ipiki Samla nongkong kumong archbishop mene ngide ban respect dalade yelade ngide ban tip ya ka bor jongi ladangi respect leningi buram dalade yelade ngi buram gi bahaying hasam jongi ngi buram ki perlok jongi kade kata ka ban bel kade kata ka ban penkeu ya ka kardan kalong renyeng ka jongi langi trei ka kampion langi trei ka kam officer lene langi trei ka kam polisian ki babon ki bentanga i ki perlok jongi barbor ngi jot anda ngila kiu kardan ka bekam he ka challenge kanang jor nga iba kumo ngapi lalap ka jeng duk lalap ka jeng ruspa kat banang ruspa nang do thia kat nang kiu promotion kata nang sa criticize kat nang kam kiu sekmat kata nang sa la beng kata nang sa kran beng handrai ladangi kum ki brio kat bangile ngi don ka jing ya tiplem ngi don ka jing siorit ngi don ka jing ya rap iwe barabor ngin job ha ka jing im ka jongi ngimdei ban phaidien ngimdei ban pech ka diang skamon dei le kat kum ka jing hika bing yo na ka balang nakata ka daw ngakarpat ipiki Samla ki badon bok ban yo hakum kane ka banta kaba ngiyo ka jing sneng amtang na kiriuniam ngiyo ka jing sneng na ki para Samla ngi inuksa para Samla ngirap iwe ai ba kane ka program jongpi ka program ka ban yarap iwe klang ba ka balang jongi ka judgment riu jongi kan kiu ha ka jing tibru tu blei ublei don rangkat bat pi ublei don rangkat bat kiruniam ki ba penyaj iki DVD ke bala ai ke jing hikai pi ke bala trestom ban pelong kani ke Jubilee ke bajop ko boleh sipon cia jarngo Kublai Shibun sa Vincent Pala MPV Jongi ya ki kantin ki bapila ai sisa yang ki Samla ban kentu kan pam yang bakum kino yalam kum ki breu haka jing im jungi kat bang inang keu kinang bon ki jing sha criticize kadai sisa kata haka jing im jungi haka jing im iwe kamtam jungi ki Samla ki bakam yalam se khamat lada kila kino kam kin don bet ke jing sha criticize te Kublai Shibun sa kadai sisa kata ke jing ong jungpi Kublai Shibun boleh ai mensem yang ki para Samla tementa ngin mentangin yo ya kajing ai sngobha kajing pun ko buram ya kinongkit kambarem Jong ka SCYL ICYM CYWC batka NDCYM te shwaya kata ngidan hangde ya kilengdo jongi ki badai ki arngot kilengdo ki badai ki youth director ki barem jongi federal vanus nongsit badi Sylvester ki berarngot ki federal batka jajro ki sedang na UN tengah kot subhai ki federal arngot federal ki frasils habat es na sebab kin wan sekmat nak ya kajing tre sitom jongpi hakane kasngi kum kajing dap arpsan snem arpsan ti snem ngilaya tementa kadai hok epi banyo ya kaburam ya kajing ai songu khamtam nangi ki Samla
kibapi filap peni lenti filap ten lenti yang i nadu senam khat kandai pun reu. Tengah khat sendan ya berarngut ki Rasil sebab kinwan sekmat nga kerpat e bishop e jongi archbishop e jongi ba yang ai kejing ai subha ya ki Rasil. Nomor ba kidur ki janlong kaju, kerteng ru ki long janlong kaju. Te lahap sena tang kawai ka jingai subha, terkin saya pihak Marsiliang mo. Kin saya discuss maki para Rasil, ki Rasil ta. Mentang idan ki pada DVD jongi ki youth director Jong ka Shillong, Jowai Bat nang ston diocese tengah khat sendan ya ki pada DVD na borolai teli ki diocese sebab kinwan sekmat na ka bacem mi kena jingai subha na kaleng ki Seng Samla. Harjaka jong i pada DVD jong Jowai na khat i Samla Mutshwa biwan sim. Pada John Albert Ntathiang DVD nang ston diocese. Pada Jemres Sela DVD Selong Archdiocese. Badi Fadarman Baha Pakam. Badi DVD Jong ka Jowai Diocese ni i Klamdan mentat hajaka jong in sa Presiden Jong ka Jowai Diocese. Lesbon Bishop Bait nangta berpila le sistem banai kini jingai subha ya ki fadar ber ki DVD jongi. Ni khatsobha ro e ba el hack MLA jongka Pentarung Kra konstituensi. Alet. Nangta i ba dawan da MDC jongka Mensengat Kanduli konstituensi. Raidan sebab penuan ini sekemat sah. Nakot di Father Richard Majau i Vicar General Jong ka Selong Archdiocese sebab nakot i Father Richard Majau Vicar General Jong ka Selong Archdiocese sebab inwan sini sekemat. Pada sebhawan saya sini sekemat saya syong sebut mah. Pada jaga syong mentah, apa be jaga syong juga. Nisko komen by Father Richard Majau Vicar General Jong ka Selong Archdiocese Ridon lang hang ni mentah. Nakot i Samla nakit kam bikin ai sentiu ye. Ni ai du sentiu ba emma ban ya thung. Lai lang ro baru kra. Lesbon pada Richard. Isi sendan ngakot na kinongkit kambarem. Ba kinwan sim ngin kani kadi kejing dap arpsan snem. Kadi kejing pitenenti jong kinongkit kambarem nadu iba Joel. Ba Joshua Langda
nanta ba yu ane serenja Anthony Karjana berkiwi de kinang kitkam. Kini kinang kitkam barem nadu jubak jawel berkiwi-kiwi kiri sisa kirang ba nadu udang samla kilakit laba ya kabalang nak kapubat ke longru ki nong putih nanti ki nong yalam nanti yang ik samla ki bamenta ngisngau don bok ngisngau ngidap lagi jeng songu nak benta jongki ya kejeng don lang jongki menta hangni tisisendan ngakhat i samla manbha ba in pule hangi ya kerteng jong barok kinong kitkam barem. Lisbon Samla Kensai dia kini kepor ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement kadon kejing ai subha ya kinong kitkam ki bandodo usnam khat khandai spa khandai punriu ki balatrei sitom na kebenta kabalang bat kham tam ban pensan ya kejinget haki kun samla jong kabri unyau trap nyoskum dia kini kepor ngakot ya iba Joel Marbanyang ba inwan long president baningkong do Jong ka Seng ke jongi ngakot ru iba Joshua Lingdo iba Davis Shabong iba Benedict Yang Rai ba Witing Mausor ba John G. Wartri ba Stanley Bare ba Ronnie Walang ba David T. Sun ba Shai Pernai di Pangrang ba Honest Star Carboni ba George Peter Yaubor ba Michael Lawai Lingdo Kong Rilenta Lingdo ba Blasius Maulong ba Richard Simyong ba Roland M. Lingdo
Ba Hilary Duya, Ba James Bond Jana, Ba Mark WK Sun, Ba Bandari Rentathiang, Kong Karin Karnayor, Ba Humbert Basayomot, Kong Tejiana Lingdo, Ba Victor Kurba, Ba Albert Periat, Kong Aidalis Rani, Ba Hilarious Karkongor, Ba Jeremiah Lingdo, Ba Wilfred Sopho, Ba Denzel Rembai, Ba Silverius Kar Umnut, Kong Shanilet Lingdo Marcelong, Kong Bada Hunman Sumer, Ba Ivansius Karbengar, Ba Benedict Karkongor, Ba Amber Shine B Surong, Kong Badarisha Karpran, Ba Peter Paul Rentathiang, Kong Monica Warjri, Kong Bada Shisha Karkongor, Kong Geltrudis Shadap, Kong Ba Ernest Kurba, Kong Benora Batimon Masharing,
Petrolina Maring, Lurshai Karnayor, Dani Tiudop, Kong Adela Lingdo, Ba Vivian R. Lamin, Ba Philip Marwen, Tabor G. Kongsdam, Ba Hubert Malnyang, Kong Alpha Kurba, Kong Bibiana Nongkenri, Ba Germany S. Rani, Ba Felix Nongspung, Ba David Nongbet, Ba Stenis Lingdo, Ba firstborn Ma Lingdo Marcelong, Ba Andrew Lingdo, Kong Edwinus Lingdo, Ba George Nonghulu, Kong Catherine Lingdo, Ba Richmond Karumnod, Kong Linda M. Marbanyang, Kong Madonna M. Lingdo, Ba Anthony Karjana, Ba Victor Kongsni, Ba Wilbert Susni, Kong IT Mary Maulong, Ba Gerald Pawa, Kong Rupalin Kriamujat, Ba Wan Hun Masar, Kong Odilia M. Nongklau, Sister Angela Dekhar, Kong Christine Nongbet, Ba Watbor Walang, Ba S. Michael Jirwa, Ba Man Phalang Pingrup, Ba Boniface Lingdo, Kong Maureen M. Kharkungor, Kong Riba